baroh, ki nongkyrshan kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te nga don hangne ba ngan pyntip sha phi baroh ki paidbah ki nongkyrshan jong ngi. Ngan long jingim. Ba ha ka 5 tarik haduh 10 tarik jong une u bnai August mynta kin pyni biang sa shisien ïa ka film Kaban Tony. You bloody scum! Phim ngeit seh ka jingim jong nga, nga la rai ban aiti lut beit tang ha phi. Ma phi ba long jong nga, to sa haduh no. Te kane kan long kum ka kabu ksiar lane ka lad kaba khatduh ba phin ïoh ban wan peit ïa kane ka film Kaban Tony hangne ha Bijou Cinema Hall Shillong. Bap ïa nga, ngam kham lah ban leh ei. Nga leh ïa me ma nga. Mynta mynta nga ïohi phi libo ïa. Te lada phim wan peit ïa kane ka por, ïoh lehse hadien phin sa kwah ban wan peit ïa kane ka film te kin ym lah shuh ban pyni. Te kane ka dei ka lad bad ka kabu ksiar na ka bynta ka jong phi ba phin ïa wan ban peit. Nga dei u nongshun jong me, u nongshun ïa ki nongpynïap briew kum ma me. Te da dei hero shisha phi. Hei, ma nga pat. Ma me me dei u zero. Ka 5 tarik jong une u bnai August haduh 10 tarik kin sa pyni ïa kane ka film Kaban Tony. Ma phi ko ba ïeit ngam lah. Saw ngut kumne me ïam. Kumne. Te lyngba ka jingai ka jingkyrshan ka jong phi ngin nang lah ba ngin trei shuh shuh bad ngin nang lah ba ngin pynmih shuh shuh ki film kiban kham itynnad ban ïa kiwei pat ki film kiba la dep. Hynrei ha phi nga rai ko ngan ïeit haduh ba ngam ju ko. Ko Trai, to sngap ïa ka jingduwai ka jong nga. Katba nga leh kaba thmu ki long pynban da khongpong. Nga kyrpad ruh ïa phi baroh ba phin ïa wan khnang ha katei ka 5 tarik jong une u bnai August. Hooid, nga ruh ngan wan ha katei ka sngi. Nga ngam dei lieh briew sngi. Pat ngam sngew ei ei ruh ïa ka jingthap jong me ïa nga. Wan ha katei ka sngi namar ba ngam pat ïohi ïa kata ka film Kaban Tony. Ko ba ïeit, ba ïeit jong nga, nga da thrang ban long jong phi. Shu tuh beit baroh shi jingim. Nga pha. Wan hangne jan jong nga. Kwah joy ba. Kwah dik dik hi naduh mynshuwa ba ngan peit ïa kane ka film, hynrei dei na ka jingbym ïoh lad ka jong nga ba ngan wan peit. Te ha katei ka sngi 5 tarik ngan wan khnang ba ngan wan peit ïa katei ka film. Dei jam mynta ka sngi. Sa kawei ruh nga kwah ban ong ïa phi ba hooid nga ruh ha katei ka sngi ngan wan ha ka 5 tarik. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïa wan khnang ban ai jingkyrshan ïa katei ka film Kaban Tony. Bad nga ruh ngan wan ha katei ka sngi, te ngin sa ïakynduh ryngkat ha katei ka sngi, ka ban long ha ka 5 tarik jong une u bnai August. Khublei shibun. Hey!